Khublei shibun Marangbah, sa shisien ngi ïakynduh bad phi. Te ngim khmih lynti mo ba ka film jong phi kane Taïew ba nyngkong kan hit. Te kaei ka jingsngew jong phi, kaei ka jingai khublei, nyngkong eh ïano phin ai khublei haba ka film jong phi ka hit kumne? Kaba nyngkong hi te ka ïaid sha u paidbah, jingai khublei ka jong nga bad na ka liang ka team ka jong ngi baroh, namar ba ki la wan shisha ban ai jingkyrshan ïa kane ka film ka jong ngi kaba ngi ai kyrteng Kajuh. Nangta sa ïano phi ai khublei? Nangta nga kwah ban ai khublei nyngkong eh mo nongbah mynne, U Blei Trai Kynrad ba la ai ïa nga, ïa ngi baroh ka sap ka phong ba ngi sa poi ha kane ka thong mynta. Te kaba ar ka dei ïa u paidbah, ba u paidbah u wan ban ai jingkyrshan ïa ngi met mynsiem. Te kaba lai, ka dei shi ba ki rnga nongrum ba ïa baroh ki dei ki nongshim bynta ka jong ka jingtrei shitom lang ka jong ki, ka jingkylluid bret lang ka jong ki, ka mynta ka la. Te mynta baroh, mynta ka dei ka sngi Saitjaiñ. Ba man ka sngi Saitjaiñ phin pyllait ïa ki serial jong phi ha Lam Jingshisha. Te tharai ngin dang ïohi shibit ne lashai ne ha serial? Ïa mynta ar taïew te nga pan map. Ngan ym lah, ngam pat lah, ngam pat ïoh por ban shna video namar balei nga dang bun kam shane shi video. Te kumba ki paidbah kiba la wan ban peit ïa ka film ki don kiba ïakynduh ïa nga bad ki don kiba ym ïakynduh. Hynrei to ngin sa ïashem pat ha ki video kiba ngi ngin sa pyllait shen ha kine ki taïew kiban sa wan. Te ngin ym pynslem shuh, ban shu kut kane ka film ngi la ïaid thar thar ïa ki comedy jong ngi. Te phi khmih lynti ba ha kane ka taïew ba ar paidbah kin nang ai jingkyrshan shuh shuh ïa ka film Kajuh? Kata ka jingkhmih lynti ka la don ba ki briew kin wan shuh shuh ban ai jingkyrshan ïa kane ka film kumba long ka taïew ba la dep. Ada mynskhem ba kan long kumjuh hi. Ka dang pyni beit saw show ha ka Sunday ne san show kumba long ha ka taïew ba la dep? Ka shong ha ka jingdon briew. Long to masi blei namar ba la bun briew ba la ngi extend san show kaba 9 baje. Te lashai ruh ka test wa ka long kumno, te la bun ba ki briew ngi lah ban extend kaba 9 baje. Lada ki shu biang ki briew te, tang kaba 7 baje ngi lah.